Yuroi try kalau mga Eminem Myrchiang sa sinpat nga padiang sabhay pi siya ka YouTube channel kajing patmay perlo be jonga kadung adap da kajing kemen ba ngala banwan biang sa sin baniasa ka khubor ko jo blai sha pi iwe pi we ha ka ni klembat perlo be jonga kumba ngila da pet ha ka ni ka video baladep Shapang kisam, but nang ni cakmat in yai pule shapang jong kisam, but mentah kaski parau ia juga ngakwa bani keren pi shapang kumno ban pule ya kisam. Ti parau ia juga syaba ngin sedang ban pet naga ketien ke jauh belai, togin pendam kendiat ha kajing duai. Au belai kepa jungi ubah bendeng di subi ia juga hani ke klemban. Nga ai ka buram ba kajing yoro shame try kan rat iki ek ibaro ki bamlale na ka banta ka jongi iwi piwe disubi e jonga hande kleman nga ai ngo ya kajing dor kalang ko jong mi bangi iwi piwe memlada lari smart caringi mela palat yangi na kajing ma jim saw jipang distong ja hangi hande klemat try kan rat ngapan bona me skop ha bandar kalang bangi iwi piwe try sub e jonga bangin puli ka ktien ko jong me skop ha pa yu mse ba ko jong me baundar lang bangi but bangin la mas kau thu try kan ran ya ka tin ko jong me badru try kan ran bangin yo ya ka jing dang jing start jing sto ba ka jing shampang bangin bu ya ka tin ko jong me ha ka don ko jong i ba padan kam ya ki ha ka jing long jing jingi ba malagas ki a try kan ran ka duai sko ba ma ki pop ki light ki rikang ki jong i me ki baro i pangi ke dem tang jisu amen parlo ba ye junga tungin pile ke Bible ke jongi bangin yo pule na Lukas kalnang ka baar pusaw kadkhot ka basaw pusaw basaw pusan ula ong ru haki kini kilong kita ki ktien yang ki bangala kren hapi menba ngadang don lembat phi ba kadei ba on pendep ya ki e baro ya ki balatho ha ka hukum Moses bat ha kinong ya tho lupa bat ha ki sam de shaphang jonga onda kumta ulaple wang ya ka jingmo jongki ya ka ban shampang ya kita ki jing tho ka kitab sam ka de ka kitab jong ka jing ruai bat ka jing duai bat ki kristan lingba ki arta baro wala ki sam ki dei ki ktien jong ka jing ruai wala ki sam ki dei ki ktien jong ki nong ruai hendrei ka kedopan shau blei kisam ki klemmi na ka jingmut ka jong brio hendrei dau blei ubla persat mansim ha ki jingmut jing berkhat ke jong ki shisha parlob e junga ublei ula persat mansim haki bakin tho ye ki baki la tho ka balong ka dau kumba nilayo haki we ki kitab jong ka bible ar petros kalnong baning kong khat khat ka ba ar phuwe ka ong namar omda kamon ubrio lawan ka jing ye tho lupa menno ru henrei kibrio kilai kren na ublei ken haba lapen ki yaki da umensim bakhoi ublei hakisam ulakren yangi lingba ki shakri ki jong u da umensim bakhoi da ujisu bada ki apostol ba kinong tho jong ka testament ka bathmai ki sot na ki sam ba ki kdoru sha ga jing tho Marcos kalnong ka bakhat ar khot ka baship ho ka ong phimshim la pule ya kani ha ka jing tho uta umau ya uba unong te ula kentat ya uni la pelong ukhle kadong Marcos kalnong ka baship ho khot ka balai pusan ka ong ujisu uyathu haki omshim la tho ha ka hukum jong phi nga la ong philong ki blei lada u la khot ki blei ya kita ha kiba lawan kaktien jo ublei kata ka jing thoru kabam la ban pendam no hinde pe ru parlo be junga na ki yones kalong bakhalai kadkhot ka bakhat phra ngam kren chaphang jong phi baro nga ithu ya ki bangala jen ba on yo pendep ya kata ka jing tho uta uba bam jing bam lemban nga ulara yala ka khong dong jan banyale batnga kilong shisha ka ktien ka jong blei parlo be junga kum ha ki genesis baru ha ki nong rom ya ki sam la tho parlo be junga ha ki poetry bat ha ka ktien hebrew da ki nong tho ba pher jong ki israel handai kumta ki sam parlo be junga ki phalang ya ki binrio baro jong ka parthai bat ka khubor ka jong ki kadai
kidai biang pat ya ki brio jong ka perthai ro ka we da ka ba pediang ya ki sam bakin long ka ktien ka jong uble baru kumju parlo be junga ban pelle jingmut baha ha ki nong tho ki bala tho ya ka bat kumju parlo be junga ya ke e ka bala tho ha ka history ya ha ka theology baru ya ka jing start ban tho bantar ki long ka nong rem kumno ban ngau tho ya ki khubor ke jong ki bala ya da ki hajar ki snam bat ki poiru ha do ka por bamenta to gini pet parlo be junga shaphang kai sam kumno ha ka jing mane belai ki brio handai ya ki sam parlo be junga la tho ya ka ben pendan kam ha ka jing ya mane belai ba marwe ne ka jaka badan ki pai ba ya ki larwai kum ka jing ruai ha ki yang mane ha ki temple kumbala ya lam da ki jing put ki jing tem sam kal nong ka ban ru phuwei khot ka ba ning kong ka ong tusngau ya ka jing ka ang jonga a uble tusngap ya ka jing duai jonga nadu ka bakut ka khando ngan khot karpat yame haba latlep ya ka donu jonga to ya lam yanga ha umau siang ubakham ha khle yanga baru parlo pe junga ya kasur jing ruai ya ka bangin dio na kisam kal nong ba khandai ka khot ka baning kong ngan ai ngu how try dala ka donu baru ngan pen pena ya ki kam baphala jong me baru parlo pe junga da ka jialam jong ki nong tem ki nong put ya ka tangi dia ki sam ka long ka bapra ka khot ka baning kong a try jongi kanu ka badan buram long ka kerteng jong me ha ka khando baro ubala bu yala ka buram halor ki beneng ha ka bible hebrew ka kerteng jong ka kitab sam kadai te hilim bat kani parlo be junga kamun ka jing ya ro kani ka jing phalang ya ka jing thmu bakong san kadai ka jing ya ro ya uble ha ka english ka kerteng jong ka kitab sam layo na ka ktien gering bat kata kadai salmoy ka jing pen ka laktien parlo be junga ya ka bible hebrew sha ka ktien greek bat hangni ngalai e parlo be junga ba ya kani ka kitab sam layo na ka ktien greek kisam parlo be junga kidai kinong tho ki bamla ban penyak lat na ka jing mani belai jong ki Israel handai kum ka nuksa la panan kam ya ki ha ka jing pen kantang ya ka temple ha ki jing khawai niam ha ka jing ya pat ba ha ka por jong ka jing wan bu no ya ka sunduk ka jutang ha Jerusalem ini ki dikhot parlo be junga ki dei ki ba kila jurwai ha ka tu ka por ka jirwai ki ukardan ha ki sam shispa lai pusau ya ka bala tip kum ka jirwai jong ki pilgrim la jirwai ru ha ka por jo ka jing lai pilgrim ki jong ki sha Jerusalem lai tali ki jing le niam ki bakrau tam parlo be junga ya ka bangin dio na exodus kal nong ka ba ar pulai khat saw hadu khan nyau phina bane pule hi dala de bat ya ka jirwai jo ka jing mi no na ka Egypt pat katang indio na ki sam hispa khalai hadu sam hispa khat phra baru ka jirwai jong ka jing is a bakrau ya ka bangilayo na ki sam hispa lai phun rio pat ya kini parlo be junga la jirwai ha ki lai tali ki jing le niam bakrau bat ka bakan thobru ya ka jing khawai niam ha unai thamai bat ka jing pen kantang ru ya ka temple ka jing ruai jong ka jing mi no na Egypt parlo be junga long ka jing ruai ka badan kam bha ha ka jing le niam jong ka jing lai ya ki sam shispa khalai shispa khatsau la juruai ha ka basdang jong ka jing ya bam ja lang ha ka basdang jong ka jing le niam jong ka jing lai lut bat ha ki sam shispa khatsan hado shispa khat phra parlo be junga la ruai ban pen kut ya ka ne ka jing khawai ngine pule parlo be junga Matthias arpun reu lai pho haba kila ya ruai sam kila leno sha ulum ki olep ka jirwai jong ka jing ro ba man kasngi ha ki sam shispa sau pusan hado shispa san pho laju pendan kam ha ka jing ruai jong ka jing le niam man la ka step ha ka synagogue ki sam omtang bala pendan kam tang ha ka jing mane belai henry la pendan kam ru ya ki kum ka jing tha kumno kin mane yau belai ha ka jaka kentang ujisu parlo be junga ula duai da ki ktien jong ki sam ar fu ar ngine pai parlo be junga no Matthias kal nong ka ba ar phu nyau ka khot ka ba sau phun rio te hamar ka ba khandai baje ujisu ula parta da ka ktien ka ba jam uda ong eli eli lama sabatani ka ba
kata kabalong ublei jonga balei mela ino yanga kini ki ktien parlo be jonga kilong ki badan kam bha ha ka jing em ka jongi pamenta ha ka jing em ka jongi kiriu ngai ki kristan ha ka por menta parlo be jonga kabalang ka baning kong e kumjoru hau kola sai kalok balai khot bakhan rio ai ba ka ktien ukris kan shongker hai hapo jongphi ha ka jing start baro da ka bahikai bada ka bayasneng parlok ha ki sam ha ki jing ruai bad ha ki jing kan ut bakan jaman sim da ka barwai da ka jingai ei ha ki donu jongphi sha ublei yin pedo sakawe kan khot parlok e jonga na ki emphasis kalong ka pasan kan khot ka ba khat khandai da ka ba yakren parlok ha ki sam bad ha ki jing ruai bad ha ki jing ruai bakan jaman sim da ka barwai bada ka bakan ut da ka donu jongphi ha utrai parlok be jonga hangning lai i ba ka ktien ka jong blei ko ba ki sam ki ai yangi ka jing kren ka ba ublei ukren lingba jongki nilai i parlok be jonga ba ya ka kitab sam ublei ula persat man sim ha hi nong tho ba kila tho ya ki ne ba parlok be jonga yakini ki sam nila ban padan kam ha ka ba maroi lane ha ka ba pai ba parlok be jonga kadan kawi ka jingkali phi walla shisha ngila jumani ya ublei ha ka jaka kentang ki baman shwa kum ha ka temple ti kumno parlo be jonga ngin padan kam ya ki sam ha ka ba maroi lane ha ka yeng mane parlo be jonga kani ka jingkali ngabo ya phi parlo be jonga to perkhat dalade ba kumno phin padan kam ya ki sam ha ka ba maroi bad ha ka ba pai ba blend kur khui phi we pe parlo be jonga bandang ne shakhamat ngindang yai beteng bangin yai pule ya kisam ke bau blei ukran lingba jokari ka kitab to blend kur khui biang ye phi se set pat